Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ka Inter Miami kaba la shah rem haduh 2 la 5 kol ha khmat ka Atlanta United haba ka ïalehkai khlem u Messi. Lashai ka step ruh kan hap ban ïalehkai khlem u Messi hadien ba u Messi u la ngat ha ki jingmynsaw kiba ju pynshitom ïa u barabor na ka daw ka jingthait ki dohksah. Ha kane ka jingïalehkai u Jordi Alba uba la hap ban shong noh tang ha ka minit ba 34 ha ka jingïalehkai ba la dep pyrshah ka Toronto un ym mih madan lashai ka step phyrngap. U Jordi Alba, u Busquets bad u Messi ha ryngkat u coach u Gerardo Martino kiba don mynshuwa ha Barcelona ki la pynkylla kynsan ïa ka bok ka rwiang ka Inter Miami hadien ba ki la lah ban ïalam ïa ka Miami ban rah ïa ka League Cup. Ka la poi sha ka final ha ka US Open Cup bad na ka kyrdan ba khatduh ki la ïakhun mynta ban ïoh rung sha ka playoff ha ka MLS. Lah ban pynkynmaw ba ka Miami kam pat ju shah rem satia ha ki jingïalehkai ba u Messi u mih madan kynthup ha ka jingïalehkai ba dang shu dep pyrshah ka Toronto ha kaba ka Miami ka la jop da 4 la 0 wat la u Messi u la hap ban shong noh tang ha ka minit ba 37. Na ki 12 sien ïalehkai na ka Miami, u Messi u la thep 11 kol bad ïarap thep san sien. Kumta ka jingbym mih madan u Messi lashai ka step ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ka Miami kaba donkam ban jop beit ïa ka jingïalehkai khnang ba kan don ha ka jingïakhun ban ïoh rung sha ka playoff jong ka MLS. Haba peit ïa ki kyrdan ba ki don haduh mynta ha ka MLS, ka Miami kan hap ban ïakhun lashai ka step ka 25 tarik u bnai ba khyndai u snem 2023 pyrshah ïa ka Orlando City kaba dei ka radbah ha ka MLS kaba bat ïa ka kyrdan ba ar ha ka miej ïakheiñ point kham hadien ka Cincinnati kaba bat ïa ka kyrdan ba nyngkong. Katba ka Inter Miami pat kaba don ha ka kyrdan ba ar na ba khatduh kham hajrong ka Toronto kaba don ha ka kyrdan ba khatduh ha ka miej ïakheiñ point. Lada peit ïa ki kyrdan ba ki bat, ka Miami hajan trai duh ka miej ïakheiñ point, ka Orlando City hajan khlieh duh ka miej ïakheiñ point. Ka jingïalehkai lashai ka step kan long ha ka stadium jong ka Orlando City. U Messi bad u Jordi Alba kin ym ïalehkai. Shisien pyrkhat ka jingjop ïa ka Miami imat kan jngai. Hynrei kiei kiei baroh ki lah ban jia ha ka football. Kumta khlem da pynduh mynsiem satia ïa baroh ki nongkyrshan jong kane ka channel, na ka channel Ki Saw Aïom ngi kitbok bad ngi duwai ba ka Miami kan lah ban pynlem ïa ka Orlando City lashai ka step ka 25 tarik u bnai ba khyndai u snem 2023 ha ka por 5 baje mynstep. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Audio Jungle.